Ha ka snem 1916, ki lai ngut ki khynnah ap langbrot barit jong ka Fatima, ka Lucia dos Santos, ka Jacinta bad u Francisco Marto, ki la leit kumba ki ju leh man ka step ban sharai ïa ki langbrot jong ki ha ki lum bad ki madan kiba jyrngam hajan ka shnong rit Fatima. Haba tang mar ïa jaw u slap bad uba la sdang ban jur, ki lai ngut ki khynnah ki la sdang ban wad jakari hapoh kawei ka krem kaba rit kaba don hajan u lum. Hadien ba u slap u la sangeh bad ka sngi ka la mih biang sa shisien, ka Lucia, ka Jacinta bad u Francisco ki la ïa ong ban shong kham slem khyndiat ban bam jahsngi syndon hangta, nangta ban duwai ïa u Rosary bakhuid bad ban ïalehkai bol. Ki la ïalehkai, hynrei tang shipor haba ka lyer kaba pher ka la beh kynsan bad ka jingshai balieh ka la tap kynsan ïa ki. Hapdeng kata ka jingshai la paw u lyoh ha ka dur jong u samla lud. Ka Lucia ka la batai ïa kane ka jingjia kaba nyngkong. Une u angel u don ka dur jong u samla lud uba dang 14 ne 15 snem ka rta, uba kham lieh ban ïa ka ïor, uba ka sngi ruh ki kjat jong ka ki sam lyngba thik la kumba u long u kristal bad uba itynnad shibun. Ngi la sngew lyngngoh shisha shisha, ngim shym la kren ei ei. Katba u dang wan kham jan sha ngi, u angel u la ong, wat nym sheptieng, nga long u angel jong ka jingsuk. Duwai ryngkat bad nga. Bad haba u la dem khohsiew ha ka khyndew, u la pyndem ïa la ka khlieh sha khyndew, kumba la pynkhih ïa ngi da ka jingkhih kaba phylla. Ngi la pyrthuh kumba leh ma u bad ngi la pynbud ïa ki kyntien kiba ngi la ïohsngew ba u ong, Ko Blei jong nga, nga ngeit ha me, nga mane ïa me, nga kyrmen ha me bad nga ïeit ïa me. Nga pan map na ka bynta kito baroh ki bym ngeit ha me, ki bym mane ïa me, ki bym kyrmen ha me bad ki bym ïeit ïa me. Hadien ba u la pynbud lai sien ïa kata ka jingduwai, u la ïeng biang bad u la ong ha ngi, duwai ha kane ka rukom. Ki dohnud jong u Jisu bad ka Maria ki shah shkor ïa ka sur jong ki jingkyrpad jong phi. Bad u la jah noh. U Francisco u la sakhi lut ïa ka jingïakren hapdeng u angel bad ka Lucia. Bad wat la u lah ban ïohi bha ïa ka jingmihpaw jong u angel hapdeng kata ka jingshai ba phylla, hynrei um lah ban ïohsngew ïa u angel haba u kren. Ka jingmihpaw jong u angel ha ka sien kaba ar ka la jia ha ka por lyiur jong ka snem 1916. Katba ki khynnah ki dang ïalehkai hajan ka pung, hajan ïing ka Lucia, u angel u la paw kynsan bad u la ong, phi ïaleh aïu hangne? U la kylli. Duwai, to duwai jur. Ka dohnud bakhuid jong u Jisu bad ka Maria ki don ka jingthmu jong ka jingisynei ba kin leh bad pyndep lyngba jong phi. To duwai khlem sangeh bad to aiti ïa lade kum ka jingkñia ha U Blei uba ha khlieh tam. Ka Lucia ka la kylli ïa u angel kumno kin leh ïa kata ka jingkñia. U angel u la jubab, to leh bad pynlong ïa kiei kiei baroh kiba phi lah kum ka jingkñia, bad aiti ïa ki ha U Blei kum ka jingleh kyrpang ban siew kylliang ïa ki pop kiba la pynsngewsih ïa u, bad kum ka jingkyrpad na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Da kane ka rukom phin sa khring ïa ka jingsuk ha ka ri jong phi. Nga long u angel nongsumar jong kane ka ri jong phi, u angel jong ka Portugal. Bad nalor kiei kiei baroh, pdiang bad shah da ka jingsngewrit ïa ki jingjynjar bad jingshah shitom kiba U Trai un sa phah ha phi. Ka Lucia ka la ong, kita ki kyntien jong u angel ki la thoh ïa lade ha ka mynsiem jong ngi kum ka jingshai kaba la pynlong ïa ngi ban sngewthuh uei U Blei, katno u ïeit ïa ngi bad u kwah ruh ba ngin ïeit ïa u. Ka dor jong ka jingkñia bad katno ka long kaba pynsngewbha ïa u, bad kum ka jingburom ïa ki jingaiti kum ka jingkñia, U Blei u pynkylla ïa ki nongpop. Ka phang kaba kongsan ha kane ka jingmihpaw kaba ar jong u angel ka long ka jingdonkam ban ainguh sha U Blei lyngba ki kam ba leh bad ki jingshah shitom kiba tyrwa pat kum ki jingkñia, wat kiba rit tam ruh. bad ban ai jingtyrwa da ki jingthmu ba kyrpang, khamtam eh na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ka jingpaw kaba lai jong u angel ka la jia ha ka por synrai ha Kabeko. Ynda ki khynnah ki la ïalam ïa ki langbrot jong ki sha kajuh ka jaka ba u angel u la paw nyngkong eh ha ki, ki khynnah ki la sdang ban duwai ïa ka jingduwai kaba u angel u la hikai ïa ki. Tang katto katne por hadien, ka jingshai bym lah tip ka la paw halor jong ki. Ngi la ïeng biang ban peit ïa kaei kaba jia, bad ngi la ïohi biang ïa u angel uba don ha ka kti kadiang jong u ïa ka khuri kaba la pynneh ïa ka ha lyer, ryngkat bad u hos uba don halor ka khuri, na kaba katto katne ki jingjaw snam ki la jaw ha ka khuri. U angel u la dem pyllup ha ka khyndew hajan ki khynnah, bad u la pynkynmaw biang ïa kane ka jingduwai lai sien. Ko Trinity bakhuid tam, u Kpa, u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, nga mane ïa me bad burom ïa me na ka dohnud kaba jylliew. Nga aiti ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei kaba kordor tam jong u Jisu Khrist, uba don ha baroh ki tabernacle ha ka pyrthei, kum ka jingpynbiang na ka bynta ki jingleh jubor, ki jingleh sang ïa kiei kiei kiba khuid, bad ka jingleh bymsuidñiew baroh da kiba la pynmong ïa u. Bad lyngba ki jingaiei bymjukut jong ka dohnud bakhuid tam jong u bad ka dohnud batlem jong ka Maria, nga kyrpad ïa me na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop bapli. Nangta haba u la ïeng, u angel u la shim ïa ka khuri bad ïa u hos. U la ai ïa ka Lucia ïa u hos bakhuid ha u thylliej. Nangta katba u dang ai ïa ka snam kordor na ka khuri sha u Francesco bad ka Jacinta, u la ong kumne: To bam bad dih ïa ka met bad ka snam jong u Jisu Khrist, kaba la shah pynmong shisha da ki briew ki bym don jingsngewnguh. To leh ïa ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ki, bad to pyntngen ïa U Blei jong phi. Nangta da kaba dem pyllup ha khyndew, u la pynbud biang bad ki khynnah lai sien ïa kajuh ka jingduwai: Ko Trinity bakhuid tam, u Kpa, u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Bad nangta u la jah noh.